Yara yo troy. Ngadap ka jing singaw yo belay. Namar nga i ka jing eat ka jong belay. Ublay ule bhai ka jing em jonga. Ublay ule bhai ka jing em jong fi. Fi long kumne ka wingi long. Ngin ai ka burom hibat ka jing ro syo belay. Namar ublay jingi ubadai hok. Ban yo ka burom bat ka jing ro he. Nga ai ku belay i ki pi. Ki para bangit ba i. Ki ba trang ki ba sliang yo troy. Ki ba i yo troy. Ki khun ki jong belay. Bat ki paralok para jor. Kin men ki para ki jong hau troy Jesus Christ. Way pu way baro nga i ki fi. Daga nga jing i ki jong troy jongi. Ba ulang u Jesus Christ. Nga ai ku belay i ki fi ro. Lang ba haga kerteng ka ba im ka badan bor. Ka jong troy jongi ba ulang u Jesus Christ. Haga nga por ka ba menta. Ngin ya bu Jingduwai. Ngin duwai. Ngin duwai na ka benta ki ba mat ka jing khuslai. Ki ba don haga jing khuslai. Namar kini ki por ki ba ladap. Menin ro. Nang don ki ba phone. Ba ki don haga pedeng jong ka jing khuslai. Ki don haga ta ka jing singaw kurmar jing mot. Ki don haga pedeng jong ka jing singaw ling a. Mensim singaw pisa mensim. Ki don haga ta ka jing khuslai. Kawai nga ong ye phi. Ka Bible ka khang ngi. Kum ki ba ngai hau Jesus Christ. Kum ki khun ba i jong belai. Kum ki khun ki ba suspa jong belai. Ka Bible ka khang ngi ban khuslai. U belai u khang ngi ban khuslai. U khang ye nga u khang ye phi ban khuslai. U ong ngi kum no. Naga gospel jeng Yonis. Khat saulu nang rekhot ke beningkong. U ong wat ki khuslai. Naga do no jong phi. To ngek phi hau belai. To ngek hangaro. Kini ki kintin u Jisu kuran nyanyi. Kini ki kintin bo belai ong yanga ye phi. Bangim day ban ki khuslai. Naga do no jongi. Bunsin ka jing khuslai. Ka te ka do not ubreo. Kate aka jingmut ubreo. Kate aka mensim ubreo. Kena jing khuslai. Ki jing khuslai kim ju wan na ubelai. Ki jing khuslai kim de ki jong ubelai. Fitip hi kata. Pisngau thu ye kata. Ki jing khuslai kim de ki bawan na ubelai. Ki jing khuslai kim de ki jong ubelai. Ki jing khuslai ki mensim khuslai ki mi naga dujok. Ban pen khuslai ye ki breo. U Jisu de te kadau ba uang. Wat ki khuslai. Naga do not jong pi. Belai uang. To ngek pi hau belai. Bat to ngek hangaro. Ngidan kam ka way ka jingay. Dan kam ka way ka jingay hau belai. Kini pola da bun kini ki kong ki ba phun ni nga. Ki khuslai don ki ba khuslai. Namanta ka long ying ke jong ke. Don ki ba khuslai namanta ki khuon ke jong ke. Don ki ba khuslai namanta lok jong ke. Don ki ba khuslai ki ba don ha pedeng jong ke jingpang. Don ki ba khuslai naga banta ka jingjia kini ki ha ka ka sla khando perthai. Don ki ba khuslai namar ki mat ye kata ka jingkerdu kam kim don jam. Don ki ba khuslai halaka jong ka jing khuslai ka ba ki don ni pola dap ye phone ya. Ngile duai menta jong ki. Ngile duai na menta ka jong pi. Henry kumenengong u Jisu hi u belai tu khangi ban khuslai. Ngim day ban khuslai. Habangi wan, habangi don hakai jing et. Habangi don hakai jing ele. Ngim day ban khuslai. Pi don ke jingkit iba kia. Pim day ban khuslai. Ngi don u belai da. Ngi don u try da. Ngi don u Jisu. Belai ngi khuslai. U nong ba khli ingi day u Jisu Christ. U Jisu nong yadai ingi. U Jisu khot ifide ka jing e. U khot ina kata ka bagi u singaw sun e yangi. Ang naga gospel jo Matthias khat wele nang khot ka ba arpo pra ong to wana nga pi baro. Ki ba thai bat ki ba khia ka jing ka. U Jisu ang lada pi don ki jing e akalong yin ka jong pi. Wana u Jisu pendam daga Jingduwai. Pendam ka Jingduwai. Wat ya ka khamat jong belai. Pan ka jing rap no belai. U don u belai. Ni don u belai. Ubaya rap yangi.
bangin job ike jing hakalong yin kalong sam jong don na pi khuslai la da pi khuslai na mentagi khun jong pi wan ho blai pendam na ga jingduai pendam na ga jingduai IT ho blai ki khun ge jong pi shangi ho blai brat ho blai ki khun jong pi udon u blai udon u jisu udon u try ban ya rap ye fi ban keren ki khun jong pi ban pen siau tu ki khun jong pi dalade pimla ban keren dalade pimla ban ong dala he ikon jo fi relai tang daga jing kta ga jom belai lai daga jing keren ga jom belai don na pringin pi be kuslai ning ban tau lok jong fi kuslai ning ban tau lok jong fi Henry ken mau ke wai pidin pendam ka Jingduwai ban penrit il dia ke jat jong Jisu ya sait na ban tau lok jong fi ublen kuran ni ublen ai ka jing sngo thu ka ba de biang ublen kuta e ka do not jongi ublen pen sngo thu e baro la de penrit yela de la de pendam yela de ha ka Jingduwai kene ke bo Jisu ong to wan nga pi baro ki ba thai ki ba kia ka jingken la de bun rukom ki o pi mat e ka jing im ka jong pi de ni yim de ban kuslai wan how Jisu pendam yela de how Jisu duai shongi ka jat jo Jisu pinyo i ka Jingduwai ka long ka don ka jingkarku shibun ka Jingduwai shibun ka jingkarku kendiat Jingduwai kendiat jingkarku de ti ka daw ngim de ban kuslai u Jisu ang wat ki kuslai na ka do no jong pi u Jisu ang ingi tang yi don kam tang ka wai ban ngai how blai baga taga jinget jungi kan long ka bas kham hau belai nginget bon u belai u kloi bat u bala ban ya rap ya ngaye pi ban le isnai ya ngaye pi ki jing kuslai ga pi mat bread hau belai namar ngi tip u belai jungi udai uta u nong sumar ya ngaye pi tip ne hatu pi kuslai pila ban sumar ila de nga ong ye pi kini ba kini ka jing em ba pi menta pi im pi ring men sim pi tan men sim kene ka jing sumar ga jom blai la do blai sumar e fi pim la ban long kum ne ba fi long de te dang don kam ki ai ke baro ban brat how blai ong ka chiti jong petros ke baning kong san le dong na khot ke ba nya ong da ba brat halor jugo ika jing khuslai jong pi namar ba usumar suker ma u ken shapang jong pi kata ke de ke ktin jong blai ke kran yangi kata ka jing kran ke ktin jong blai ngi haba kata ktin jong blai ke kran ngi ngim de shiban khuslai ladanga lada pi lada ngiru ka ktin jong blai ke la kran ngi kumta ngim de shiban khuslai lamar ka de ke ktin ke jong blai ye ka ba hoi bat ka ba amen kene ke ktin ke jong trai ye ka ba blai ula persat men sem ketika kecil jo belai kalong ke ba em bat ke badan ka bor kum jong da ke ba berat halor jongo ye ka jing khuslai jong pi namar ba usumar suker ma usha pang jonga sha pang jong pi ngi don u Jisu unong aplang berat uba ba uba sumar ya nga uba sumar ya fi uba tip ya nga uba tip ya pi tang ka wei kalong ba ken mau ngim de ban tlot ke Jingduwai ngim de ban man thai ke Jingduwai ye ka bau Jisu ong naga gospel jong Lukas khat prad khat ka ban kong ong te ulakren ka parsia ki shapang ba ka de ye ki ban yai duai kata ong Jisu ye bangi de bangalok ki kata ba jing ong Jisu iki senran jong o bat iki ta ki ban nget ye o ong shapang bang ngim de ban man thai pim de ban thai ban yai duai ngi de ban long kita ki breu ban yai duai bat ki ba sharai bat ki ba duai ken mau hajika bangin khuslai bun ki por ngi khuslai ngi pen bun ke jing mut jing perkhat haga jing khuslai ngi ka por ka lek chikat ka jing khuslai ta haka jeka ba pin khuslai shim lek no kamera shong no kamera pendam ma jing duai shong ki ja jong Jisu kan wan no ka jing suk ka jong belai umen sim ko yun pentengan ni fia umen sim ko yun ai pi ka jing tengan umen sim ko yun hikai fi un pen sngau tu fi un pen hikai fi bat un pen sngau tu fi pin tip ba ka jing khuslai jong pi ye ka bau Jisu wan chis la khande pertai ban kit ban ba ka jing khuslai jong pi ong Isaya san pulai de khat ka basau shisha ula ba ka jing khuslai jong ula kit ka jing siu si jong snap
ong ga ktin jo belai shisha uwan na ga slak ndo pertai uwan madula balut e ga jing khuslai jo nge ula kit lut e ga jing sio si jo nge snap la kit hau belai utrai la kit e ga jing khuslai jo nge ula kit lut e ga jing sio si jo nge ula ba e ga jing khuslai jo nge ula kit e ga jing sio si jo nge kare u jisu paru ong ye ngaye fi ye ngi baro lang la dengi mat ke jing hang ni ha kani slak ndo pertai ke bangi don menta ke bangi ring mensim ke bangi tan mensim ha kani ke khandeu bangi yat bangi yeng ada khandeu ngi ring mensim ngi tan mensim ngi nam lai ke jing ki ba bun ke jing ngin ma ki ba bun jing ngin kendo ha ga jing jongi hare ngim de ban kuslai pat lada nga lada firo ngim de ban kuslai pat namar ka ktin jom blai ong wat ki kuslai naga dot not jong pi ngidon kam tang ka wei ban ngej hau blai ngej hau jisu ulong ulok nong yarap ya ngai fi une ude uta unong yarap ya ngalam ya fi ane kapor ngedwai ne benta ka jong pi baro ke badan haga jing kuslai ngin dwai habang ye dwai menta hang nong no fidon pi kitia pek e mobile jong fi plit e mobile jong fi pek ini ke jing dwai ban la pi don ka jing kuslai nado menta nga ong pi ngin dwai menta jong pi wat kuslai sho e no ka jing kuslai e no ka jing singosi pen kemen yelade pen huan yelade pen suk yelade how blai hatu nga kuslai hatu pi kuslai menta shibu nga kuslai menta shibu pi kuslai hatu pi like ni em na kini ke jing hatu ka jing kuslai jong nga jong pi ngala ne man pentam tam shin shi pro ngala ne man pentam ni nom la kolong te kamdan jingmut kata ka jing kuslai jongi kamdan jingmut kata ka jing kuslai jongi na marngim la ban le lem do blen ya rap yengi de te ka daw kolong kamdan jingmut bat kamdan jingmut kata ka jing kuslai jongi ka ba baginam kuslai ka ba bagin kemen penhuan yelade how try jing you jesus christ on try long ka man jong me haga jingem jonga haga ka slak no pertai long ka mon jong me haga ka khandeu kumba ha beneng ka mon jong me atrai long ka mon jong me pen kemen yelade ngene duai naga bata ka jong pi lada pi menta pi kitia pi menta pi kitia pi pej ika mobile jong pi la ban ya shimentalang ban pendam haga jing duai ban duai ban nga haga nega por ban e no ka jing kuslai jong pi toy pendam ha jing duai namenta ka jong pi e duai ablay jonga ko jisu be e jonga try nga wan shame ablay nga pen rit yela de ko try nga dam ke slaka jat ke ba khoj ke ba kantang ke jo me try me de blay ba kraw bat melong blay ba dunbar melong blay ba kraw melong blay ba dunbar ko jisu be e jonga a try jisu blay nga duai na mentag ni ki paralok ki parabangay bat kin men ki parage jonga how try jisu me yo iga jing kuslai joke ablay me yo iga ni jing ka ba ki mat ko try blay ki kuslai ko try na mentag ka long ying na mentag ka sam joke nga duai ablay mentag ka long ying ka long sam joke ko try blay jonga ko jisu be try jisu mentap de ka snam ga jame haga ying ka sam joke ko try jisu blay ka jing bam sngau thu jing mon ablay try ki men sim shukor ki bor ka jing dom haga kerteng jisu nga duai ken leno jisu don ni ken ko try blay ki kuslai ni mentagi kon joke blay men kta ki kon joke ko try pen kendo ki kon joke ablay pen sngau thu ki ablay kinang ban shapting ya me ablay ki kmi ki kpa ablay ya ka bagi sngau khya na mentagi kon ko try yo ki sakma yo ki baklalenti ko try yo kin jot ablay ki shapting ko try jisu blay jonga me yo I ka donut ki kmi ki kpa ya ka bagi don ka donut ki ba shapting try na mentagi kon ko blay jonga try ablay dai ni ki kon joke
sumar ablay kon jeng Jesus be pelai jika nega besniu ko troy men kren men kta pen kendo eke men bu hakikat doknut ke besyapteng ya me ko troy blai men ai ke jeng sngau tu ke badai biang ko troy ya ke bagian ban em ko troy kinang ban yang di bakat kom gaman ke jeme ko troy ko blai jeng ko troy dan ke ba khuslai naga benta ulok ko troy ki kong ablay dan ke ba khuslai ni ni kong ko pa ki khuslai ni mentau lok jeng ki ko troy Abelanga duai ko troy lang banu long pa king sam ko troy nga duai men tak ki long pa king sam troy men kta ki ablay troy men penem ni ki jiso men ai ki skau tu ko badai biang ko troy ya ga bagen om lekai ki nom penjot kai la ka jong ka jing em troy jiso be troy ki badang ye di kiat ko troy ki badang ye di sngo badang ye bom sngo ba blai nga kren na ka por ka bagen ta kta ki ablay pen kendo ki ablay pen me ke ko troy ke nang ban shapeng me ko troy e ke bilang ban e no ko troy ke jing dis ngop ha ke jing bam ngop ha jo ke troy ya rap lem ya lam ke able be ko do shaga ta ke jing kala bamut ke ba shisha ko troy bekin sham able e ke ta ke jing kala bamut ke ba shisha ko troy ya rap e ke able ban isne lem me ke ko troy ko ble jonga dan ki ba mahana ke jing em jo ke troy ke duai ko pa men ngop halam ble jonga men le isna le me ko troy men ai ke ble ka bor ko troy bakin ang ban job e ke jing e ka bakin ang ban job e ke jing troy men isna ko pa troy men sngaus na le me ko pa be junga men ai bor able ginang ban job e ke jing ko troy nge duai ko jisu be dan ki be khuslai na man tai ke ai ke slak ndo per tai able isna lem ko troy sngaus na lem ble junga ki ko troy jisu be men le isna ko le ko pa oh kimen sim khuslai kimen sim ginger yekine baro kimen sim sionsi hage kertengu jisu nga duai nga beno ken leno naga do no jonke ken leno naga jingmot jonke ken leno naga men sim jonke hage kertengu jisu ken mino naga do no jonke ken mino naga men sim jonke ken mino naga jingmot jing khuslai ken leno sha du job namar ka jing khuslai kim ju wan na me ablay ki jing khuslai kim de ge jo me go troy ki ne ki de ki bor jang ka pop ki bor jang ka jing snail ki bor jang ka jing dom ki ne baro ki me sim shukor ha ke kertenu jisu nga duai ablay nga beno ki ne ki baro ki da leno chi sen dan troy belai le ki ko troy jisu blay janga what shot ba ke jing khuslai kan ban ben ki ko troy jisu ki me sim ke ba ko go troy belai le ablay ki me sim ke ba ko go troy hallelujah troy hallelujah blay janga ko jisu be ngai ngo me me snya go troy me sha skor ko blay be janga ko blay shi ban jisu me snya me sha skor troy a blay nga it me go pa janga ga por nga shani a me troy ga duai nga pa ne kerteng jisu hala kertaru den amen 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 nganget na do menta ki jing khuslai ki la lek no na fia buat pen khuslai le dia kam don jingmot bangin pun khuslai le dia ngin pen kemen ye le dia namar ni tang ko wengi kemen bangi yo jisu ni shem yo jisu ngin pen hon ye le dia ngin pen kemen ye le dia te ublen yo ban ker kui fi ublen ang yalam ye ngai fi ki por badang sa baro te la da pio e on na pio e keneka channel khubor ubhak tin ublai pi page lang ba keneka video lada ona pila yo e pila pendama Jingduwai ona pila dep duai lada don ki para marjan jong pi ki ba khuslai share sheki de keneka video lada don ki parlok jong pi ki ba khuslai share sheki de keneka video bakan long ga jingkar khui ki bakan long ga jingkar khui ki to blend kar khui fi ngi baro lang na banta ka borom jong amen